Kulipat ba gepet yang ni program jangi kemarin ting rengkat lang bagi antor bernya ki bedan lagi jang ki khana. Mentah hang ning dan hayeng jangi kong Pauline Warjri, ibri founder jang ka arha kwaya, nyes ngam ke jingkren ke jang i, rengkat ke jang lenti ke jang i bat ke kwaya. Ji khublei kong Pauline, ke jing pedang sobha ke jang pi, sikan ki yeng wetanat ke jang pi, bat ke jaka ke pengat. Ti kendiat kum ke jing pini thu sigi pat ba gepet yang ni program ke jangi hakani ke por. Ya kan jengya linti ke jong pi ringkat bat ke dika kwaya. Ngala wan pai na Bangalore haus nem arhajar new. Ti hau arhajar prapat nga sedang ke kani ka kwaya kan. Ti ite ijing persiang jonga ibarat ilong tang ban penlong concert dalam tak ka school jonga ke barim. Kalau retu namar bangi ya rakhe ya kasis pak senem jong ke school. Ti kidon ki kena ki ba hakat ko por ki kena puli ki bakwa ban roi tengong to nya persiang shwa dini jing persiang baret pose kala urlong pat komni Kemut shwa kan ka kwaya fi dan bentah ki tamne kemut fi ho ngadon chepo Bangalore ngadon ko ka kwaya ti shwa jong kataru ngadon hapo Tamil Nadu ngadon haka school kanika Kodaikanal International School te hang tur ngadon gi choir nang ta nonghikai gi berit gi niki primary school ki elementary school kita ka American system gi ongka elementary school nang ta ngadon i jazz band kendian nang ta kumta ken kinong roi gi baper kat seba ngadon hi ta i jing persiang i berit mo te sepo Bangalore lum ki kena roi kiba neki niam ki baper neki school ki college ki baper wat neki beri ki bala sedang menteri kam ru ki wan lang ti nang tu pade nga persiang ngo ngan persiang sah shalong ru la kanu kadur ngala ban pen urlong ya kata kai ka jingko ka jonga kai ti kendiat ke jing thmu jong pi ban form ke ka arha kwaya anti Pauline PE nga sngo bo uble ul ai nga kasam ban nga kwa ban pensap reng ya kata kasap kan mar ngai i babun ki banang ban ruai ki banang ban tem hende haba kimio ka training ki sa kumtu ki shu nang ni nang tai kan ti haba nga ai training ye ki pan nga ai ru ya ka jakpo ti katuk aningut ki belami nang ni ki laseng li ki school la jong o la ka de ha bakirung ki school ki bahe kidon ki blale hikai ki international school kidon ki blami nang ni nariru ki blale seng la ki jong ki ban kidon pade ki blale che la ki state la jong ki wat ki kam ki ba ki college la ni ki school ki music school kidon pa ki blas dang ki school la jong ru ti kabas ngotenat kalong bamen hakatu idon ibi ibakha jonga ibon chanagalan ili pa hibi isnong red i ong i lengo badan ko ka school pose ka de kata ka khna ka bas dang bat nga kala sedang ka school la jong ti nga stenat ba shadu sikinong kendong ru mentaka sapreng kata ka jing hikai kan kumu fishim na do ki kat musnem hakene ka kwaya jong pi hakipor ba menchwa nga shim na do gi dang saw san snem tang mentang ala kamya kereta ngamda shim shu ki khna red yaki kena arit pat kilet yaki student jong aki beladon lagi sekolah jong ti mentang abon ngahikai tang ka choir but iki bakwa le teacher training lan iki bakam long advance ki bakam long ki balakam he ki jing puli kan ka kemur ki haban dan ya ka audition ro ki haban audition but nungkong hakade audition ka syong haka jing thrang ka jong ki but ka jing kloy jing ki bikin trishitam namar bun sin ki beri ki perkat o kin wan citayo artayo si bena ki lalong nonghikai kata kam la long kan ti larang ayo ikina du gisnem ki berit kumang ayo gini gisnem arajar pra ti kitu ki kena ki badan ngam menta ki lalong ki master teacher kan ti ka che bakilet pade ki pensap reng ki pen kiu ke nya kasap ki pen kiu ka standard kan kade Ka first live show ko jong pi pada let's say ka competition ne shabar jong ka jylla ka jangi anti Pauline ho ka first competition ke banga penlait ka long house nem
arajar kat pra. Kadai hapo Wales. Kadai ka international competition bagi ki choir ki ba santam ki ba start tam hapo kanika perthai jungi ki ba top 20 ong daka ketin paring mo di ngayalam ki hap ki banadu bana khatwisnam hadu ki badap arpo arsnem tingi treshi tamba to kapor but ngia job ka acapella category ka acapella category ke de ka ba klem ki surtem tangka surwai ti kalong ka de ka ba ba ka tu namar ba phila bani asngo ki jing bakla la dam don ki surtem ti ha bangi la job ya ka tu kala along ka thong ka ba kam kio kan ti ka ai men sim ba hingi tang ba ka jing treshi tom ka bangi ha banya leng ba ka tu snem ti ka de ka bangi pat jusem ti ngai ngo yu blai pat bangi ngila job bat ngila yu i shisha ka kata ka thong ka bangi ha banya be ka Kuma fi ong kita ki kindon dengan saya ki jing apa dengan kita ki jing inti ki jompi. Kinyak kata anti Pauline. Ka jing kalong ba ki kinong ruai jonga ki wan ki school ki baper ti ka rukom light school jong ki ka pher nang ta bunsin ki principal school kim pelai ki namar ki perkhat ba ka jing ruai kwa ka sulong duhalia ka sulong kum ta ka tang ban serwa ka por ti bunsin ngal habli kren ka tuk ani ngut ki principal bangan pensmuthu ba ka jonga ru ka di ka school ngam duna na ki wiki school ki hikai om tang ya kumno ban ruai ban tem re kumno ban bentai ka por kan ti ki khna school ha ka to ko por ki hab ban pule kim de ban du ka class de ki wan nang tu ki wan be ban practice teng hab pe ha du ka por bam por di jong ki ka ka ba ki bam ru ka kta ba ya ka ruai ba dia ka tem ti ngap ban ong ki kimi ki par bikin sumar na du ka ru kam bam kin bam hawa ya ka ktin parengi ong ka balance diet dan ka diet ka ba pendon kam lo ki jingbam ki ba pente ya ka met ken ti ngasi keren biria ki ngong habang ape ya ka plang jung pi ki di pendon ki rong baro ki jhur baro ti kumtangi ngi hikai kumno ban le exercise kumno ban ya vocal exercise mdi tangka vocal exercise ko physical exercise bikin ya kinyang bakin long kumta kan kalong kuma fiele sports menta apa fiele sports pim sedang tang rakaba syurwai pihap le syuaki pihap ya hab yeng pihap stretch pihap ra ki kejat kuma le exercise ka sports kumtu kan nang ta de pin ham pen klan ka sur but om tang pin klan ka sur pin ruai lang ki sau sur ki san sur hab te teng teng nyau pra kan dai sur pihap pen mi lang oi but mde ban bakla kumno ban suthu ban sungutana di ki sur kan but om tang kata ngi wat ka ka tenrai jong kata ka jingrai bangi ruai ka mud you ki kentin ki mud you ti bunsin ngape ki nong ruai ki apa ki ruai kim perkhat ki kentin ki ba te ne ki ba pen smosi ne ki ba pen chong nia ne ki don ki ba mentagi pole kasih ka sangru kim khenchu Kade. Ti ka ka batay ka mensim ya ka long ying ya ka long brio man brio jong ti kita baro ko ngi hapan pensuthu iki Kena halo kata anti Pauline ban kumno fi igi niki nong ruai le niki nong tem kani ke jylla ga jungi pedang sedang man ruai kasap ti ngan ong pi hakani ka jylla jungi kasap ka ba ubleu ai ka balong ka bakerpang kata-kata tangba ka baduna ka hakas state jungi kalong ba kimbun kinong hikai ti ngalaju ong labun snem baka sorkar ka de benchim kya bakan don ka training nam taki nong hikai te haba fidon kinong hikai ki babiang kata kalengkha jong kinong ruai lele ka de ka bala i ba
Tementale lagi ka po jong ka social media ka po jong ka internet ki kena kinang ban ruai ki page hi na ki video. Ndre ban hikai na du tenrai kumnukin pule kumnukin pen start ela de ka syonga ka jing eye training kinong hikai ken. Tingi mentaru ki jingmi jang kuma fi ong mo kila ki ke jela ka jungi kalong gifted mo la banong. Hoi. Ti ngi ro ka jingmi jang kena ki AI. Hatu pi kalong ka jimin to ki khon samla ka jang ini kalong ka jing do nong. Ngapai ke ni ka AI bat nga isir kai. Pila ban pe iki na ki benta artili kawai ka de baki idon ki ki ni ki bale programming ka kampen suk na marba pila ban cut ban paste pila ban iki tigi bamlang ban puli ki shishim digi sample kat ba mentai u AI umpat la ban shim ya ka jaka jungi. Okay. Udang longkum u tiar wa pila ban pendon kam ti kajing rai ula ban cina ka pedeng kasan menit ka kentin ru tang ba hadu mentai pidang la ban snguthu ba don ke ke bam shisha pis nguthu ka tin pareng gi ong bolong artificial ti ka don ke ka bam long shisha ka balong pis nguthu ba usina u machine ti kata ka jing long briu ka ba ka jing don jeng ko mensim basina da ubre hi pidang la ban nguthu la da pis nguthu kanu ka bade jong AI tang ba menta ki company ke le competition ki kwa ba kan ki ai feedback you to AI ba unang kam start de kini kisnem ban wan ngam tip ngapet ngai ka don ka jing ma ba ya kasap ka ba shisha ula ban kini content no kai. Na pedengi kena jang pi ju pinslur na pada anti Pauline think bakin tho ai ki jing ruai bakin chinasur. Hoi an bun na ki la kishna ki sur kishna ki video la jong ki penmi ki channel la jong ki don ki badon kwai la jong ru ki penmi la ki sur don ki bal alik competition hiru te ngapin sulur hi kanya kata Kumnu pi pin so tanat ne pinslur yu kena obadang kham jenjal banlap ya ko buit le si ban ruai ne bantem. Kawai kalong ba ukna u haban ya ine kadika practice ko man kasni namar kamde ke batang sisngi bat ngapet kidon ki kena katukan ni ki barang wan ki mela ban penihap sur teng ki sharp lani teng ki flat lani teng ki do men sim ki mela ban penihar ni ban penmi men sim kat ban ruai ki sur ki basiang lani ki sur ki bakam jam Tama ngapet kat pa kinang bot iki kendon ki ba ngaai kila lang start di hoi ta tengalai i tak hagi ni gisngiru ngai iki kena kerwai concert haki school la jong ngai i ba kala sai so shisha kata training kan Dan yang pergi kena ke balik segi wan cisngi alsngi play itu bat baki don kasap kila. hoi kidon ki batang kitang season 1 pila itu bagi di kena kidon kasap ka bakam gerpang di don kom taru Hatu pidan ke bentar ke pisngo tenat jong ke music theory ke pisam baklong ke pisngo tenat kerpang banikai. Hoi ka music theory kalong kumni pi ya ba pila ban tho hi ka play ya kini ki khmat ki ba kenja jing sngu tho kan ki kadon ka jing maya na ka jing thop ka jing puli but om tang ban thop ban puli ni ban tip ka history ru jong ka kumno ban tho ka kawan lam ya ka jing tip ka ba kham scam ti ki bri ki menang ban tho ba de ki la ban kham batai ki we ki la ban long long hi kai kum kinu ki subject u kan menta ba ubri usunang tang ban kren un hi kai kumno u hab ban pass ya u hab ban police wa em te ka music ru ka long kumno kum kinu ki subject hi hadu ka PhD pi hab ban le Okay. Ngaju asno nang ni nang tayru anti Pauline om tama fi kai ke music. Henry pi kai ru ikna balong discipline. hoi Tam balong biang por. hoi Kenya lah kata ko fin batai anti Pauline. pi kata ka jing bam biang por ka de ka ha ka tin pareng yung ka national disease dan ni ka de ka pop jing i baro ni kum kinong India ngi mla ban pen biang por
But habang ngayalam iki syabar India ki ngashi maham lupa ba ki breu syabar ki pej hadu ka minute ti ngahikai ki balada ki wan ki di ban biang kapor tang ba hakini ki snem ki balalen khamtam ki ni arlai snem kani ka traffic jam kala ben ngamda la than shu ban pha iki khnap kin wana kapor tang ba ngapha bakin bate kapor kin debu di routine ngara tho kata minute pinle ini exercise kata minute pinle ini exercise but om tang ba pinle ki exercise ki practice jong ka jingtem nre pidi ban yakakot upim de ban e no bun ki kimi ki pa menchua ki si shepting bayo ki penserwa e kapor nre menta bun ki kimi ki pa ki i pen ban ba ki kena apa ki wan ban hikai jingtem ki nang ban bate kapor wat ya ka let jing ya seng wat ya ka puli ka puthi school wat ya ka let jing let chini setai ki hak ban nang ban bateแต่ขึ้นเยอะปัดเลยสิมั้งอุนดอนอุขนาดกับขนาดกับบัดดอนชักตะกษับเลยสิบันเต็มในบันรายนี่เด็กประคับปัดฮักเลียงจองกับจิงซิวเลยสิเกมลาบันซิวกุมลูกพี่จูเลียกุมkita kitaขนาดนั่นที่ Pauline hakipor menchua ka mo ne du ki ar hajar nyu nga shemi ki khna ki ba nga I ki don le si kim dade ek badon sab ande kin don ka kanu ka lat bikin long kinong hikai ti nga ngong siu kat ba phila namar bun sen ka ek ba phi ai ki beri kim dan nyu ko ti ki siu kat ba kila bat ngape yikitu ki bala shim khiai kila long beriu man beriu bat ngapen sluri ki ngong haba phil along beriu man beriu phiru le komju iki we ti raktin pareng ki ong paid forward ti hadu mentama ki ru ki le komta ya kitu ki ba ki itho ba ki don lat ndre ki don pa de ka jing thrang ban long dong hi kai le long dong ro ki ru ki le komju ti khende di tai jing persang jungi ngila banyarap katukat ni ki bam la ban si Atau kemudian pelong ika technical exercise kum ki skill ki bakham ban pen sngotenat ki khena la ne bakin yo kem kham kloy nga hikai ki kumno bapin bikin ring men sim khanang ba kin pin mi kasur ka ba klan kalong ba ki haban relax ti gidan ki exercise ba hikai ki ba khamlong biria na lani ki don ting irwai ya ka exercise ngi pendon kam ka kerteng jong ki khna po kwaya namar ba haba pi pendon kam ka kerteng jong ki khna da ka jingruai pi haban ikani ka sintur pi haban pin ki ba ma ki don ki exercise bele na mata ka sintur ki remeng sintur la ka jong yu thle la ka jong yu rendang la ka jong yu shadam la ka jong ti bun ki ngile da ki rukom nyoru lani ki bun ba ki exercise ki ba ki kena ki sutenat bat ngashi pha ki ha ka WhatsApp ki le ba ki exercise man ka sin ken Atau ki jing I jong pin la ke ha ke jing puli music online ban compare but ke jing puli offline kani ke online nges dang ha ki por covid ti banya ka bangi me kendu mar khmat ti ka bahabale online tang ba ka jing shita maka online ka de na marba ka internet kambha ti kibre ki bale online ba ki happen biang ka phone la jong ka camera la jong ti bunsin kibre ki mala ban pen biang he kata bat ka jing hikai hoi don teng kai rap tamangai la de ngam semat ban le gitu kibon ba ki ba kerpat yang tamang ong ngam don por na marba teng ha ban sange no ka kelas na mar don internet ti tak hadu kanda biang ke internet ti le asingila ban kam na kaliang jong fi jut na don em ki khenna mo le se ki bla wan ban ai ban training ha fi ki kut no tang shiteng por la ni ban ong give up no kan oh kibun bahaya kata tang ba shwa bakan ja kata ngasi audition bai gi kena ngadapen igi form ngabatai gi kimi gi kpa bakan long hakata kadur kan tang ba mla la ki don ki ba hasiteng por ki sange no kla mate thai na ka de e ka daw bekim la ne ka wei ka dei ba le si teng ka jingai teng ki ong na ka jing puli
kim la shuban beteng teng pada kade nam ta namar bakim sim khiahi ti tangba ngihaban ya chaprang pada ngile kumno mo What hakani ke academy jong fi tang ma phi marui phi kain fi bo kisaf. ngadon ki khna arlai ngut ki bawan hikai lang idon ki bahikai gitar idon bahikai piano nang tabat ka voice tengale hi manga Te hakajing shem jong pi hato ka jing kai jingruai tani ka jingruai yaki khenna shaphang ka jing kadesh phang ka commitment ro. hoi ladaki kim kutla hi bikin ong ngan le man kasngi kamde ka bangan practice chisin arsin ti ladaki le man kasngi kumma menakani idon ibi khna ibis dang ban wan ila kham he karta ndrei ngalungo namarba kat ka banga ai i sipang ila la ti mentai la long ban long hi kai ken ti ki kasyong ha ka jingkut ka jongki hot kasyong ha ka sabru buon ki ba persyang ndrei ka kham simpor tamanga pe ha ba pidon sap pada ba phi long committed lani phi rai kut bangan le kani nganum le isu ngan le tang kani kata kamut phi ya chaprang ha tang khandiat por phi la long bani kai ki wiru Khandiat chaphang ka ni ka exam jong ki pade anti Pauline. hoi ngawan lam ya kani ka London College of Music Examinations kadai ka ju ka board kumbalong kani ka Trinity College of Music London ka banga jule menchua lani ka associated board balai kimi na London kalong namar ba ka jinge dei jungi kala don ka tu kani spas nem bat ka ri jungi but kidei ki breu ki ba kidon ka curriculum lani ka syllabus ka bangila ban board ha man ki jaka ka perthai ba ki ba pas nang tu ki la ban yo kam kanu ka kari ka ba kidon kini ki board ken lani kidon kum kini ki qualification but phis ngotho la da ubre ula pas diploma na kini likely ki school kata ul ade bo tibet ban hikai ti ki diploma kidon lala ki jong kidon ki ban hikai kidon ki performance diploma ru ti ngapun shluri ki khna ki bi bit ban hikai ngapale da ki diploma ban hikai ki ba le performance pade ki le performance baik ti ki khna ki haban le ka examen habade shisen lani arsin chisna ki one ki examiner na duna bilan ti kalong ka certificate kalong ko mapi pas na bilan Okay. Tiki iki jimin to ba ki jing duna jong ki jing pinan kam ki digital audio workstation how you know job ade but ka live recording. pi kini ki atli ki sap ki di ki ba pher ba ti mentakat kum ka banga yu i manga kini ki babendan kami ki digital audio workstation kadai pada kalain ka ba baklabak ka pher bat ka bon ka kam hang tu bat ka jing kamai pisa ka kambon hang tu banya ka live performance ti kataru ka don ka jing mana mar ngidon kam ka live performance hende ka live performance de kam don ka jing ka yo ka kot ka duna ba ti ya ka skill ni ka jing nang ka jing start hakatu ka wei pa ka di ka pher bak labang ti ngadon ki khna ka tu ka ni ki bam nang e live performance ni ki nang banchna ki track ti yaki ki yo kamba bani ki ni ki bale live performance ki yo kam ki Ka jing nu job ade kong Pauline ban roi live but ban let's say ki jing roi ade ban record mo. hoi Halo kata khandiat. hoi ti pi ka live recording barabor kan peni i ka sap ka ba phidon haba phile studio recording pade philala ban kumta ban penbe ki jing bakla but barabor ka shi kham sutna ni ka studio recording de ka de ha ka live recording phi i sha ka sap ka jung nong roi but ngam ju pensluri ki nong roi jung ngam kin le auto tune chi se ro em o phi de ban long ki ba hok kan ti ka syong kat kum ka jing penyat concert ki brio mentapat ka perthai ka ayat cha ki stage ki ba he teng ki bri ki la shupen ki remyang sentur ki shu ya le ki lip syncing ngam ju pen seluruh ko ya kata namar ba ngasngo ba kasap jengi ngi ben i ku makalong tang babun sin ki kena ki du men sim ki ong ba
mentah kalau ayat bat baki kuat ya ki concert ki bahek bat ia kata ngam la ban question ye mo ban keli jing keli spang kata namar ka perthai ka ayat kumta Kene. tang bahai tai jing persyang jangai berit ngakwa ki kena bakin ruai dan nadu ka mensim kin ruai da ka jing sngu thu kin ruai da ka discipline de na kata kadau nga se hikai ki exercise bakanang pinda ruai hang tu pin ruai mentak lamai kru pin ruai kamat ki breu na ni pin ruai kamat ka camera pin long bai kum ju gen Tiki ka jing ang note ka jong pi pada kum ka nonghikai. Auntie Pauline. kajing ang not kajonga kan long ba ki kena kin ya wat ya kajing shisha kin wat ya kajing long simple ha kaju kapor kata kajing long simple kam dei kajing long simple ban o bengi shurwai klem jing hikai ngin ruai daka jing sha shitom ngin ruai daka ta ka thong ka ba ka ei ka bangi kwa ban ayu nong sungu jungi kam dei dang ka entertainment fi nga perkhat jala di kum ka nong ruai kum ka nong hikai ruai I am a nation builder mdei tang mangan hikai ruai nang hikai ki kum no bikin kum no habangi ngi yeng ngi ruai lan ngi ai ki jing kren jungi hagi pai ba dan ni ki jing yaseng ki concert ili bingin ai men semi ki tikinong yo sngo makani ka perthai kalong ka perthai ka badap ka jing dum ka badap de ki jing ki baper ki jing ale ki jing penshoy ki jing ale ki bonru ki jing kemen kumno bangin ya rakhe ki jing kemen kumno ngi ale kita ki jing penshoy ki ba haba ka kenten kamla ban ai kata ka message ka jing ruai kala ti bon sen ki bre haba ki wan ki concert ki di ban long ki ba cha thai ba ki so ki jur surwai lani kin long ki ba yo shamen sem bang ma ki lai asmo ka jing ruai akan ma hoi ka Christmas i ruai i bi kena jangai ka tai Venetia i dang red hatu ka pot i ruai isbang uji su kan kumno lakai u but ka long very simple ta ka jing ruai but I don ita i bre bon concert yo ngam ju le jeseng shu ne ya bangai asngoi ti kena yo ka men sem junga ka phai bang shu blai Opleng ublei ude unong tawi kini kisur katakan ke dia ben kentiu ingi ke jingrai kemde kan pencupen ketik kan cupen ting-ting ki jingrai jungi kila ban yalam syaka nuka ka jingyania lani ka violence ki ong ki don ki jingrai ki bapen long kom ta kan ni ka jingrai jungi ka dia ben long ke ka bapen ketik jingmut iki beri bikin ju bulai pat kumno bikin pen thamai pat dia ladi katakan ke dia ka jing temu Tena kalang ka jong pi pada what is music, Auntie Pauline? Kata ko mga labatay mentan ka music kam de tang ka sur kun ur kam de tang ka sur ka bangi tem ha ki jing ruai jungi ka music ka dik ki bon ka jing im ko jungi ki bangi gidan ka ka jing mut jungi ki bangi nyale ka basniu bangin kintiu ki bringin ai men sim kata kan ka dik ka music ka ban yala mengi ka jing bah ka ban yala mengi ka order maka music ka dik ka music ka don pratli ki note pratli ki jing sawa na kita ki pratli ila ban thau bun ki badon jing mut kan kata kan ka ka music So tenat kong Pauline ki jing batai ka jong pi but kindian na poeta chapukut jangan ni program ka jangi let's say ji pat ba ki pet jangan ni program ka jangi mo ki khon samla ki padang ki baju be e ka jing roha ki be e ka jing tem tik ek jing amin sim ka jong pi lani ki jing ki kintin kintu kan pham na ka lang ka jong pi shaki Auntie Pauline haba pi sngo pi don ka sap to pan bon ublei bapin ya kata ka thong bapin pen baha pin pen wandur kita ki sap but ki kme ki kpa mentanga ki lasta haba ki khon bi ki don ka sap ting ki bikin don ka sap ne ki tip bai ka ni ka discipline kan yarap iki kani ka jing wan ban hikai kum no ban ruai kum no ban tho ki jing ruai ngi ka yarap pat ka yarap shisha ya kitu ki ba long kum ki supporter mo ki nong ai men sempat ki di kitu ki ba ngam iki jing ruai jungi ki ba wan chi ki concert nang ai men sem
nang kentukan pam hai kitiki like subscribe hai ki video ai men se mi ki but kum ta ngi long ki nong ye tre lang mangi ki nong ruai ngi don kam ki nong ngap ki don kam ki nong ruai ti kitu ki ba shim ye ka kum ka profession ai bakan long ka ba long discipline ai bakan long ka ba ngin hap long professional but professional kamut iu habangi ong kat tapor ngin sedang kat tapor habangi ong ngin practice ngin penla kan ni teng habangi don concert larangi pang ngi sitom ru ngi haban lebe ti kata kadi kijing kentu jo ngabangin shim ya ka bangin long professional shisha ngin long ki bre ki bai minot adu ka bakut ke Tinang ni shakmat non kijing ruai ki benang ye pindang penmi shu Auntie Pauline. hoi idani wi jing ruai iba ngatho iba kateng traffic jam namar bunsin ngasi kwa iki kina bakin wan kapor babiang tang mabunsin kinong mes ngamla awan namar ka traffic jam kata tengan hap thau na dei wi jing ruai traffic Do you jam think can get traffic jam ting it's an excuse you keep he? Teng kalong ka excuse hoi tang ba ngai i shisha ki ni ki porte kamta mi ki ni ki bawana duna po light jam na mau ngap na sete sha apo shalong ngap ki kala jenjar bikin wan ka por bia tang ba ka balengo ka de ki ni ki beri ki bawana jengai imat bakil ayab muhi bikin wan ka por bia ki de maki ki shi kamwan kloi pan Dengi perkhat dia kata kila ban bati lupai ke por ke jong ki. yes hoi maki haban kut jingmut bangan kadon hakas ngi sajan kade kas ngi kwaya ngin wan kata beji ngin persyang hiken Left the house 5 minutes late. My kids are locked out of the school gate. So I'll mind my kids while I go to work. My husband's angry, my boss went berserk. Kulishi bon Auntie Pauline ke por ke jong pi, but sachi sin ke jing pedang sobha ke jong pi ngi shaken ke ying baitanan ke jong pi, but nakaliang ke jong ngi nang wish all the best. thank you Ke jing thmu ke jong pi nang ni cha khamat ringkat bat ke kwaya ke jong pi. kublai subun fi Ki bare kor clarity ki sap ki phong bharukam ki ting shop ki puran ki kaitor bat ki simping kemarin thing ke bom ke sing ki nyai sawa haman ki jaka kat badang re ke doi tara ki serten rai ki nom char ngai